Nga sngew dei eh ban pynkynmaw bad ban pynpaw sha ka jylla hi baroh kawei, khamtam hapoh ka Ri Khasi bad Jaiñtia, halor ka jingkren jong u President ba rangbah jong ka Voice of the People Party, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha kaba i la thoh na ka por sha ka por, i la pyni bad i la kren na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ka rukom long rukom man hapoh ka state ka jong ngi, khamtam eh ha ka synshar khadar, ha kaba ka la hiar arsut bad ki jingsniew ki nang mih na ka por sha ka por, ki jingduk jingkyrduh ki ban na ka por sha ka por. Te namar kata, halor kine ki jingjia baroh, i Bah Ardent i ju pynpaw, i ju thoh, i ju kren bad i ju pashat jingmut ruh sha ki paidbah ba ki dei ban husiar bad ki dei ban sngewthuh nangne shakhmat ba kumno kin jied ïa kita ki nongmihkhmat, khnang ba ka synshar khadar bad ka ri ka jaitbynriew kan kiew rasong nangne shakhmat. Te kumta, wat lada don na pdeng jong phi kiba la ïohi bad kiba la tip ïa kane ka jingthoh jong i na ka por sha ka por, hynrei lyngba kane ka video ngan pynsngew bad ngan pynpule sha kito pat de ki paralok lane ki paidbah ki bym ju ïohi, ki bym ju ïohsngew ïa ki khubor lane ki kyntien kiba une u riew rangbah u thoh bad u pynpaw sha ngi ka Bri u Hynñiewtrep. Te sngap ha ki paidbah lyngba kane ka video, sngewbha ban share lang sha ki paidbah, sha ki paralok kiba jan ki jong phi, khnang ba kin sngewthuh aïu une u riew rangbah u don ka thong na ka bynta ban pynkylla ïa ka state ka jong ngi bad kumjuh ha ka synshar khadar ba ngin ïoh ïa kata ka state lane kata ka jylla kaba dap, kaba bit, kaba biang bad kaba lait na ki jingsniew. Te sngap ha kane kawei ka status i la thoh kumne: Ha Meghalaya, u slap uba U Blei u la phah ban ai um bad ai jingtngen ïa ka mariang, u la dei pynban ban kit ïa ka pap bamsap, la ka long ka jingjah rngai u dewïong, ka jingjot bad jingsniew ki surok rong, ka jingtwai jong ki jingtei bad kumta ter ter. A lada U Blei un jin da la phah da ka jingshlei um, kan jin da la pyllait luid war ïa ki men bamsap baroh. Ka shu long noh ba dei kita ki jingthaw ki bym don ïa ka bor jingsngewthuh ha kaba U Blei u la thaw ha ka pyrthei. Hynrei lada jin da u dei u briew ba sngewthuh ïa kita ki jingkynnoh jong kine ki men bamsap, u la dei ban dom ban bitar. Hynrei shu don bok ba dei tang ki jingthaw kiba U Blei u buh ha ka mariang lane hangne pyrthei, u khun bynriew un pyndonkam, wat la kata ki pynkit pap shisha. Ba ki jingduh jong kine kiei kiei baroh hana ba dei tang namar ba jur u slap. Te kane ka bym lah ban pdiang ha ka jingsngew jong nga ruh. Hynrei nangne shakhmat, kum ki paidbah kiba don ïa kata ka bor jingsngewthuh, ngin ai lad, ngin plie lad kumno ban wanrah biang sa shisien ïa ka jylla kaba dap, kaba bit, kaba biang bad kaba lait khamtam eh na ki jingsniew kiba la kharoi hapoh ka jylla ka jong ngi bad ruh kaba la buh ïa ki jingma, ki jingtieng jingsyier khamtam eh ïa ki khunlung khynnah, ki kynthei, ki longkmie bad kumjuh ruh ïa ki khun samla kiba dei ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew.